khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar ka jingleh kuman bad leh kyllain jong ka sorkar jylla ïa ki jingdawa jong ki ban kyntiew deficit pura noh ïa baroh 844 tylli ki ad hoc upper primary school hapoh ka jylla, ka Synjuk ki Nonghikai hapoh ka lama ka Meghalaya Upper Primary School Teachers Association, West Jaintia Hills District Unit, ka la pynlong da ka jingïakhih shong kyllain mengor. Ïa ka jingïakhih shong kyllain mengor la pynlong ha madan Ladthadlaboh Jowai mynta ka sngi bad ka jingïakhih ka long kaba jai jai khlem da don kano kano ka jinghuri hura. U Bah Iji War, Organizing cum Publicity Secretary ka Meghalaya Upper Primary School Teachers Association Central Body, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong kane ka jingïakhih ka long shi bynta ban pynbor ïa ka sorkar ban pynurlong noh ïa ki jingdawa ba ka seng ka la dawa naduh u snem 1993 ban kyntiew deficit noh ïa baroh 844 tylli ki ad hoc upper primary school kiba don ha ka jylla baroh kawei. U la ïathuh ha baroh kawei ka jylla ki nonghikai ki don haduh 3376 ngut, katba ha West Jaintia Hills District la don 140 ngut ki nonghikai na ki 35 tylli ki upper primary school. Ha kane ka kynti jong ka jingïakhih, lada ka sorkar ka dang leh kuman, ka Synjuk ki Nonghikai kin bteng ïa ka jingïakhih kaba kham tyngeh. Ha kane ka kynti jong ka jingïakhih, lada ka sorkar ka dang leh kuman, ka Synjuk ki Nonghikai kin bteng ïa ka jingïakhih kaba kham tyngeh. To ne ka sngi, mynta pynman biang ïa kane ka jingïakhih kaba ong ïa man kaba shong dharna. Mynta kane ka jingïalang kaba kam kane mynta shim ïa ka rai ha kane ka 10 tarik mut jong une u bnai te ha Shillong da ka state baroh kawei. Te mut ïa pynbeit ïa wa katba man ka pyrthai kumne dang em ka restriction. Te ym pu ïohi u lai mut ha Shillong lane u lai procession ha Shillong. Te u lai shuwa da kane ka lynti kaba jai jai. Te u man la ki headquarter ki jong district. Man kane ka jingïakhih man ko pteng i ïa kawa da dep leh i man ha kane ka por dep. Te ka da ïohi mut ha kane ka jingïakhih wa dang dep man i nu dep hita ha lad Nongkrem ka jingshong dharna lane kawa ong ite ka sit-in demonstration. Te ka jingbuh dien jong i mut hapoh kine ki bnai naduh tu bnai December ter ter haduh kane ka taïaw nyngkong jong une u bnai Feb. Shem i waroh utu ka jingïakhih jong i, utu ka jingdawa jong i, kawa dawa i ïa u pynku kyrdan deficit ïa waroh kine ki skul ad hoc kiwa em 844 tylli hapoh ka state jong i. Shem wa haduh ne ka sngi man sah pending ka. Neitei daw him ïa kane ka rai wa man kamni. Te mut hadien kane daw ïa shong biang i lada ka sorkar ym phuben ka pynkyr kam lane ka sorkar ap beit ko khlem khut ïa klam ïa u ïa man ïa u ïa sngewthuh jingmut. Te boi daw him da ka bitar wan ka rai ko rap man ko rap jur. Ko ïa u man ka jingïakhih ko rap jur hita ha Shillong. Man kate to ka daw shim i man ha kata ka jingïalang ko daw man hita ha Shillong. Te ke kwah khana phi wa kane ka jingïakhih man ko da slem ha. Ko naduh u snem 1993 ter ter. Te hynrei hapoh kine ki snem ka jingïakhih i to naduh ba seng ïa kane ka MUPSTA le. Ka jingïakhih to ka jingmang to ïa u pynku kyrdan deficit ïa waroh kine ki 844 tylli kine ki skul. Ma em ki skul ko da jan dap 50 snem hano. Em ki skul ko da 30 snem, em ki da 25 snem. Mut kam ter ter ter, shong ha rukom seng ïa kitu ki skul. Te shem i wa ha pyrdi kine ki jingïakhih i, kaba dawa ïa ka deficit naduh u 993. Te da san sien ka sorkar da mut da pyrshang ka pynku, ite to da ka enhancement. Em ka pynku ka 10%, em ka pynku ka 30%. Te last to ha kane ka 1 tarik jong u September 2016, sorkar pynku ko 100%, 100% mut da ka enhancement. Te mut na ka 8000 sha ka 16000 ïa ki assistant teacher. Bad na ka 9000 sha ka 18000 ïa kine ki head teacher. Te naduh kata ka snem haduh ne Ong beit da san snem lynter. Mut sorkar mut phim pynku de ka. Te ha une u 2018, ha ka 27 tarik bnai July, wa man conference ita ha Garo, ita ha Arsonang. Te da khut chief guest leh ïa u Chief Minister, Conrad K Sangma. Te ha kane ka jingïalang da ïa ka memorandum. Ko sngewsuk tang u Chief Minister ha ka tarik 27 tarik u September 2016. Da dep u kular, wa ong u ha u bnai December, ïong tu 2016, u 2018, wa u pynku kyrdan deficit noh ïa waroh kine 844 tylli kine ki skur. Te chem skhet ïa u ha u 2019, ha u bnai May 2019, wa ka sorkar da phah jingthoh ka cha waroh ki skur hapoh ka state, pan ïa ka jingkheiñ jingdiah, pan ïa ka proposal. Te waroh i ki skur kiwa em kine ki 844 tylli da dep phah i ïa ka jingtip cha ka sorkar, mut kam pan ka sorkar. Te hynrei chem mynne bud de ni ïa kane ka proposal kaba ka sorkar da pan ko. Te haduh une ka sngi man, mem man ko kaba jop. Ong than ka sorkar ne ba, oste, kane ka proposal jong phi, ma da em ko hi ni ka miej jong i, tang wa ym pu ïoh pisa i u pynkrehkam ïa kane. Te hynnin snem 2021 man ka sorkar mlien noh ko ïa kane ka proposal kaba da dep pan kane ka skur ïa pynku kyrdan deficit. Phah pathan ko da ka ïong ka proposal, kata toh ka 100% enhancement biang. Mut na ka 16 cha ka 32, na ka 18 cha ka 36. Te ïa kane ka proposal ko da phah da ka sorkar hi, te i da ïa bud de ni. Line by line, naduh directorate, haduh education department, haduh secretariat, poi haduh ka miej jong u commissioner jong u finance. Mynta poi kane ka miej jong finance, sngewsih da ïa chem u, ha ka sien ko nyngkong, man, te ka jubab toh ko man positive, ha ka wa ar, ka jubab ko positive, ha ka wa le, la ka jubab man ko positive na commissioner, ha ka wa sun ka jubab u man ko, man negative ko. Te hadien jong katai ka jingïachem i last ha u November jong 2021, mynta man ka jubab wa kam te, te him noh i ka rai wa mut wa u sdang biang ïa ka jingkhih. Te toh ha ka 3 tarik jong bnai December, heitai ha Rongram, ta Tura, mut da man biang ka jingïalang heitai, mut ka jingchem baroh ki nonghikai ko em stage Garo, ko da ki hajar ngut, mut da ïa wan ki, te da chim ïa ka rai. Neite da ïa sdang biang u pynlai kata ka jingkhih, te ni u dep ha ka 17 tarik jong bnai December, heitai ha Nongkrem, mut da chong ïa u kam kane, ni ka sit in demonstration, lane ka chong dharna, ka wa da ïa wan kam wa 2000 tam ki nonghikai, mut na baroh ki state ko da ïa, mut ko da ïa chim bynta heitai. Te hadien katu da ïa phah biang ka jingthoh cha ka sorkar, mut da dep pynïoh biang ïa kine ki sakhi cha ka sorkar. Te da bud de ni. Te na ka office jong directorate, na ka office jong director, da dep pynïoh ki wa u phah biang cha ka sorkar, u phah biang mut sa shisien ïa kane ka proposal u pynku deficit. Te mynta bud de ni chem i wa ini jingphah ni te le man u dang sah pending me ka hapoh ka education department. Phem process ka. Te kam te ter ter jingkhih te mut ham. Te mut kine ki ar bnai u dep te da ïa suki noh chwai kam tu. Te u dang i bun kam u man pyndep kine ki exam man hapoh ki skur. Ma ka exam ïa u exam kine ki result ma. Te mut ini da bun ko dep ki result da dep exam. Ma i ka mynhikai mut em ka jingkitkhlieh ki na ka bynta ki khynnah skur. Ym kwah i mut ba ka jingkhih man ong na u him re ïa ki man lang kñia ki khynnah skur. Kwah i ba ka jingkhih man ko balan wa hoi kta ïa ki khynnah skur. Nei te daw mut khein i mut katno dei bnai mynda rap biang ba ka jingkhih. Te sdang biang mut ïa kane ka jingkhih. Te hadien kane lada ka sorkar ym shim khia ka, te ka jingkhih man ka u rap jur mynta shakhmat. Mynta kata toh ka katba ka sorkar ym pule ka ïa i ïoh luti wa hapoh kane ka snem. Toh bad ka sorkar toh la ka mon ka mon. Toh u leh ka ïa kane ka jingdawa i kam da dawai. Te ngi em i ka ma 3376 ngut. Te mut ha kane ka daw shim i ka rai lada ka sorkar ap beit ko kamni lane suki beit ko. Te da man ka jingkhih u rap jur te Shillong. Te jan hite te ka sorkar la man u rap sngewthuh ko ba i ki nonghikai don ma ka tulop hap duk ïa mih surok. Na waroh ki nongkreh i chem i toh ki nonghikai toh ko ba chem jynjar u re. Ka tulop le u ïoh shisien le bnai. Mut ka tulop kaba khian. Te i ïa ka bai skur, ïa ka bai skur ki khon ki kti, ïa ka jinglut, ka jingsep, mut la da kheiñ katkam ki dor ki mur, mut ki ïong kine ki por, mut mi hap de ko. Te ni te i daw man i kam ki nonghikai mut ha jingskhiat man ka sngewsarom. Don i bha kata ka, don bha kata ka jingïoh mut u khian hap i duh, hap mih sha surok. Te hynrei man i, man se ma i leh man i kaba em ki khon ki kti, u em ka yung ka sem, u em ka jingkitkhlieh hapoh ki imlang sahlang. Ha jingskhiat waroh ki bru, ka ong kine ki heh minister, ki heh sorkar, waroh toh ki leh wan ki lyngba ki skur, wan ki lyngba ki nonghikai. Te hynrei sngewsih i wa i ki nonghikai wan man i ko chah leh beiñ kamni. Te mut ni te daw man se hap mih beit surok ïa u ïoh i ka hok jong i. Ma i leh em i ka hok wa u ïoh i na ka sorkar. Namar i em ki bynta, em ki bynta wa khro. Kam ju ong i wa ki nonghikai man ki nongsaiñdur, wa ki nonghikai man ki nongtei ka ri, wa ki nonghikai man ki nongïakit ïabah hapoh ki imlang ka sahlang. Te ni te daw man i sngewthuh i wa ym toh u ïakhih i mut dei ka wa ym em ka nongrim, hynrei ïakhih i mut halor ka nongrim ka biang, ka wa i leh em ka bynta, em ka hok i wa kam wa ïoh kiwi ki nongkreh sorkar. Da ïoh phi ha katai ka motto jong i, da thoh hatai equal pay for equal work. Namar ka juh ka kam. Peit kine ki nongkreh mut kam ki nuksa, mut kine hikai hapoh ki skur government. Ki leh hikai ki 6 kynta shi sngi. Te i leh hikai 6 kynta. Te ki ïoh ki da ki 70, 80 hajar. Te katwa i ynda ïoh i du 16 hajar, du 18 hajar. Te chem i man da ïapher bri. Man man i ko chah leh beiñ. Man ha ka sorkar, man i leh, man ko chah leh beiñ, man da kheiñ ko wi ki liang man hapoh ki imlang sahlang. Te ni te i daw wa buh snam ka tang motto equal pay for equal work. Wa ka jingkreh ka juh, ka jingkhia ka juh, ka jingkitkhlieh ka juh. Te ni te daw kwah ïa ka sorkar wa u pynku kyrdan noh ka. Man hapoh kine ki por ïa kine ki 844 tylli ki skur, kine ki skur ad hoc sha ka deficit system. Te kata toh ka target lane ka mang jong i kum ka seng baroh kawei. Te hangne ha West Jaiñtia em i 35 tylli ki skur, skur ad hoc. Te mut ha kawei kawei ki skur em i shi 4 ngut ki nonghikai. Te mut em i 140 ngut ha kane ka West Jaiñtia baroh kawei. Te ruh kine ki nonghikai.